Kublai pi bro sai simpat kamiat masuk keman pi mentah kamiat kejung puli kadena ka sam na kalenong masih sepak susah masih sepak samsan di shua bangan puli ya kasam ti ngakwa pan pasat jengmut pi baru khot ki ba pet bahai kani ka YouTube channel badang do todong ti ki nong kerjaan jong amo ki ba ben bat ki bekerjaan ki bekerjaan bat ki ba ben ti ngamla ban ong ban nyu ben ye ki ba ben ngamla ban ong ba ngai ben ye ba ngayero i bekerjaan henre nga yero lang ye pi bro ki ba ben bat ki bekerjaan ti menta shua ba ngan pule ka sam ngakwa ban ajingmut anen pasat jingmut ye pi iwe baro ba kumno ba pin shai kumno ba pin sngotu kumno ba pin nom shai lam bakla hatu lada pin iben ya ki kanu ka wai pat ka jinget lani kata ka wai pat ka niam hatu kalong ka ba namar ba hatu ha ka bible klam tho se lada ya kita ki bale hakaniam muslim ru ya kita ki ba otshir mo nadu menshua latho ka bible ya kita ki ba otshir ya ka baki niam muslim kile ki kammo ti menta latho ka bible ru na ka banta kita ki hindu na ka banta kita ki ba mani ya ka masi latho hi ha ka bible kita ru kide hi ki kon israel ti kumno kum kani ka jinget jungi ka bangi ngidon lani ngakwan pasat jengmut yapi kai ka jinget kristan bat kai uei u kristan na ei umi na ei ulong na ei uman kai ka jing hikai tanra jungki bat baru hi kejutang barim kadehi jongki kon israel kadehi jongki kon israel ti menta ladangi ngi perkhan ba muslim umdei israel hindu umdei israel ti upareng umdei israel tangki bangal ulong kristan kemut kidegi israel ya perkhati mapi ti ngan ong yipi ha ka jinget pat ha kata ka dustur jungi ka dustur dangi ekran ka dustur ki bala along kristan ki ong ungi ngim ngechu ka dustur namar ngil along kristan ti da pi pai pat sapang ka jat kemi pan baki ai jat saka kemi kin ong bat em ka dustur ti lada pikeli de la ka dustur ne la ka bible kamboni bo ong la ka dustur pan ti kita ka jingai kristan pe na e kawan na e kiyo bat ka e ka jingmut ngamtim ti lada ki ong baka jutang barim kam tri kam shu o lani ka jutang barim ka de ka juk handai te hikai tanga juk thamai te kamut long kata ka jutang ba thamai te kamut na e pe de ka jutang thamai kami long thik kum bakali mo kamut kum ha ka ni gejat bendri jungi namar balei kalong kumni lada ki ong lada ya ukpa kami itu mo tang baya kami ya ka kami jung ukpa par ki itu ti mentala da ya ka kami jung ukpa ki itu ti kamut songkha ka kami jung ukpa ne songkha ukpa ne ya kata ka kami lada ya ka kami jung ukpa ki ong mekha kar baya ukpa pa de ki iben bat ukpa pat umdon sembai re kumno ki ong mekha pat ti kalong thik kumju kumba kini ki balong kristan hang ni kajing long kristan ka ba kumnoru ngam sngotu kajing perkhat ka ba kumnoru ngam sngotu bat ka e ka ba ki ekran ba ki ben ki kho ru ngam sngotu bat ka e ka bala tho hang ne ru ki klemle te kajing ka ba kumno ngar ngam sngotu ti ladeng ekran ya ka dustur to tang ba ajat haki kristan hang ni ti kamut banlong kristan kamut kinbut ya kataka jing hikai jong kejutang bathamai tang balada hikai kejutang bathamai ru ladep tho baka kenthei kadi panhapo ro tunga kapan hapo kumno ru ngim skothu panhapo kumno
Lada ka kan thei kadang bat ya ka jat ka kan jasala dia. Kan nom pen hapo hiru halau tengah. Namar utengaru umlong terahiru ilaki kun. Umlong terahiru ialah ka yang kasem. Umlong terahiru ialah ka tengah. Long try mano? Long try kita kinong ilang balang. Long try kitu kinong ilang balang. Ya ka tengah jong piru long try kita kinong ilang balang. Namara beli ki ken ba utunong ilang balang udai ublay jong ki. Namar bakat bakaran mau kabadai lut. Bakaran utengah kabalaj lut. So tu badai na kata-kata ba kadon kawe ke jokes hakipor mensuamo hakipor hendai boong hakipor ba nang rim ba 4 jui ba utau senrang upang prok ti jar khat ba ha kata kawe ka jaka ha west mo ti wai kuble da kadyang uklo da kamon ti sha thap ha uta ubriu upang prok mo sha thap tam nakangap uta u marampat uang kumno aca candon uang candon ti uang balai pilek kumto ukeli uta ba pang prok ti uang kumno uta marampat uang ba da nyau ya dur khmat rang ba tadbu pang prok tadbu pang prok tadbu ngakwakan kamut de chenrang ne kenthe kwakan bu de chenrang ne kenthe ti kamut o mentang alakan de na ta dau kamut ba ya kanu ba phin kam ti kamut dale da sngutu dale da tip bat dale da perkat wat chungit biet hano bayo jot la ka jong jing im ti de na kata nga perkat kumni ya kita kiba kentim mo ba kentim kiba kentim pat ken kumno da pos niu yo parang hana ken nyau da pos niu yo udkar ken nyau da pos niu yo kasi ken nrio ti ngam semla ban nget ngam semla ban mudur ngam semla on perkat henry halamarwi ngas ngotu ngapu samraki ngapur samraki alaikum no kamut pengkrawi kibrio te pengkrawi kibrio dadi yu parang kenyau dadi yu dekat kenyau dadi yu kasih kenrio lalu suruh lupa bakata kade ibet ban iben be la kajong dia ladang ngingi ken be kaju kumba ken badeng pat balai badeng yong be ngade yu nyau trap kamut da ken badeng ru mi be nyau trap mi be nyau mo da ken badeng ru mi be nyau da posi badeng mi be nyau badeng sto ti henry ngan ong ye pi ngasngo thamula ba ya kata ka jing ken jong kibriu jongi kadba udkhar pede ya u nomor henriu uong caka ya u nomor henriu kamut caka kamut long mito kan theni chenrang caka kamut ya tu hijrah ki ong caka ngasngo thamula ban ngasngo komik ngasngo biria hiru juga por namar kalong hiru kumta ngasngo biria nadu kajing le kajing kam bat kajing aksida kajing aklui kajing thok kajing syukur nang tak kajing bisini brio kajing pihun nang banitu khanar siniu nang ban ya selasni tek lo kumbolong ka kanthei tingang perkhat halde marwei ngong kumni dan wei muslim kulienga buong kumni pi de khasi ngong ngong pide wei pat ngadai hunyo trem uang pi te da yo brio komot pisai di sa jing kalok ang ngate da yo brio nga ngawai da kayeng ban lada kata kenthe kala ko ngo ngai lam sesnong lojong te uang utau dukar uang ajib bat se ngong happy te long ajib hangati ngam long ajib sto te ukali sayo to wi brio uang pi khasi da yo brio pi yeng kalok ngong dia te ho ai ule am ta me ngate ngam le te me am ta te ukali uang pikiran kasih pat ngam keran kasih ring keran nyutrap nga ti utau muslim usak kali ti ngapa de ngakeli kelayu ngong ya u ne balai ba pipan
pilih tengah langut sangut uang baru ngimlek ragam ta tingang ong ba baru khaji nemar bangi kumba pipi keno baru khaji ke jaj bendru jungi bakalong gumta tingar wa keno ya kata ke jaj niam jung piru baru khaji bakalong gumta ba piri tengah bungut oh dan kibari gumta dan kibari sibon ngut ki tengah kata kamut kalong be ya uno brio babet babiang bala bandri man sumar sukher kamut ula ban bu sangut ru nemar bari ula an penbiang Henry haka jaj bendri ujung ipat haka bomla ban penbiang haka kop ke sarong haka lit bun tengah haka bet sembai klem besar ti sngeu de ran ting teng wo sia rem hagi brio ngapa dil de ngamlong gumta ngad bun ki kente bon torwahiru namar nga ong be namar haba pikwa banjing pikwa es ngobha te baro hi be es ngobha tel da pikran be ong be oh kusbi baro hi ba kusbi ladam kusbi te nroi kumno ko perthai ti kata kajing kusbi kade ya kitu giriu thatlat hanrei don pat ki ba kusbi ki bom thatlat kiba thatlat kamut kiba pen ya kata kajing long jongki usenrang du kusbi ka kenteru ka kusbi Henry kata ka kusbi kalong be ya kata ka brio bom nang bandai ya kaburam ka ijot ya ka jingle ka jingkam Henry ya usenrang ru ubom nang bandai ya kaburam ka ijot banle bankam kata kalahap ha kathup jongki kusbi ti kumno dan pat kiba penon kambakla kamut ayu kusbi kakentup ya kitu kiba le thatrong teng haja ka pat ba le khlembran hane bakadi ka samla bakadi ka tengah le khlembran pat aja ka pat ba ti kitu kilhap hakathup jong ki kusbi lani unu senrang lani kanu ka kanthei haba ka i lani ka simding i lani ka sngu i te kamut kimdi banle haba yu i ba pawsai lani ba yu i mano kata ka de jing sungthu jongki kamut ki arngut phimla ban khang mano tang ublei ba yu i hanre ya ki kusbi pade kumjule ranya ni noro ki sngo bet ba dan mano bala ban yu i ngi bat dan mano bala khang lat yangi kamut dan mano ba tip yangi kamut le bet te ki le te kibri pade ki banang ban kran ban khana te kamutพินิจสงขาฮัลตีสังเกตพินิจสงขาฮารวมฮาวะพินิจสงขาฮาคลาวตับพินิจสงขาฮาจักาบายูอีกิบริวte kemut la de penkit nga tengah penkit bet puj ke klemran puj ke klem akor puj ke porati puj ke pojaj phale klemran phale pojaj porati pankit himapha ki khun ki jong pha ki nom man bha kin long thik mung kitoki ki ksut kin long thik kum kitoki ki snam kin long thik kum kitoki kun tham kin long thik kum tu kun janrain nga tinga bha banta be phai pen I hi tele phai pen I hi nga banta ban chen be kit hima pha o phimut mangat sniu manga ngat sniu hima pi that khamran hi yala de te phimut ngat sniu ki kun kiti jungi phimut bangan ngat sniu ka jai ban ru jungi ngat sniu hima ki bale sniu ngat sniu hima ki batak khamran ngat sniu hima ki babam sap ngat sniu hima ki batu hanrei ngan ong I ki bayaj hok ublei utip uyu I khamba bani kitu ki beriu bakren nang remia sentur tang baki kam ki liat akumbai tiangangan ong I namar ba ki bapet ya kani ke YouTube channel jonga ki bayu jingbon ngang yu I ba labun ki subscriber jonga hanrei ngam sem langet il dia pede bangadi ubru basta namar don we ubru bo onginga usani ngada kamisi onginga halo midon cha eli tingang ong bali mikli nga kumta testing nga midon cha eli hatu kata kantin de kade ka babahase ban kali yaw nunu ubri ubom pat itu menoru lani ubri ubom pan itu yaladi tengaru ngakali ya ong medei u eli
Namar bangang am juong ri ano inoru uli. Ngong bit pi. Sto. Ba dena takadaw ba kajing bom don jing hikai bat kajing bom yo jing hikai ngala dep sngotu lupa ba kade kajing feel na larampai. Tinggal adep tip kita kibriu kibakran yakinu kinu kentien ya unu ubriu bompat ju itu mena lani ya unu ubriu uba ki itu mkana kimdon ya kata ka jing keren jekana nadu basdang ti kamut ki dei ki khon ki ba klem syai kai tingala ban ong ru ba ki dei ki khon pongka kamut ki khon klem kpa lani ki khon ki ba klem syai kai teng don ukparu ukpapat ulong si kelut namar bari uklasi si kelut namar de kadustur ngalak ban ongi kata tidena takadaw babun bali bakawan ja kumta ngalak ampun inuk samo bali ngapan i ki ya bang pensumi ki ksau ngari ki ksau nadu dang rien ngali ekataka praktis jonga ke praktikal mo ke praktikal jonga shua bang le ke teori ngale shua ke praktikal nemar bare ngari ki ksau nadu dang rien ngari ki ksau nadu dang rien ngapen sum pensai andala he ki sya ban sum pensai tie dener takadaw ba kumbara tho ke bible lada pidon kuon ru ngakanyi ki ksau ba kidai kilong tik mki khon jonga namar beli kini ksau jonga ki kongo inga ti menta ha ka bible la tho lada pidon khon ru to hi kai ya ki khon nadu dang rit bakin long ki bako ungu ti kan nungut nangi ki balali umta bon hi nangi ki kimi ki pa jong gejaj benri jongi ki shufus ki shupenbor bat ki shule dan bor baki di ki khon nga shule da kabor le tame kamot sukan hiet yaki henry ibadeng batang imjule amta yong khon lada phimle amtam ta em phim ko ngo ipa te kamot na ye kran da ipa sto nemar bang lai kai dunang ret te kamot de gile amtam tang la de bikai te kamot kilatep ih kamram jungki lada ki ale bakala kila pan ma bhi maki lada ki la biang kamut kila ai ka ansar ka bade nga ngang la dep tip te dena takadaw haba phi bi hinala de haba phi bakala hinala de haba phi phim kwa hiru bania da kalti ka bade nala de waju keno ik badang ret waju keno ik badang lung waju keno hiru ilaki khun keno iyala de keno ila de te dena takadaw haba pisai lam bakla bunsin kibriu jungi hakapur ba kata ka jingit kristan jungi mo oh pat yo ya tho nang samla da smart bli jing sang oh ni teng darwai kemut au ke jing rwai ba song set por yang samla ndra don khon don tengah oi khon pan ngalit jing sang mo khilet ma khilet handel da ong pa ya li jing sang se khilet ma me sto tira ka ong ka kamero pa ya li jing sang no se khilet pa sto te ka kami pan ni penbor kum no teng mo li jing sang da ong da kran da kenten bajam ong pa ya li jing sang sa ong pa khilet pa te bali ong kum ta so tho ti don teng kagan thei kan hom sai la rel da ong pa da ukpali un tor sakmat un lijing sang kat no ka kemiele kan jendela kemen henry ukpa le papa tebi papa yelam pai kun namar balai ba usngo sanut usngo bonot usngo ei namar ba bon hi da hikai ka balang ko ngo da hikai utengam ko ngo namar kajat ka kong di gojongka takada usngo bitar usngo sanut ti lada pilong kumbolong badeng do torong pat ngapat ngong ye ka kum ni
balang jong phir tre tho balang jong arom tre tho skum thu ima phi perkat ima phi tang phir kristan ngar ngodi kristan handre nga balang jong phir ngom ngej balang la jong ngom ngej ngej eno ngej ublei ti kadon gawe ka jingja mo ka ba indlawan jing iseng ngate ngala phasa sesnong indlawan jing iseng ani ilya khoi ngapde ilya khoi to ngasngap asngap ari sedang ban kan kor tengang ong phalit mane ya ublei ne phalit mane ka toing mane phalit mane ya ublei ne phalit mane ya uto unong ilam balang kali derek kata ajubab mapha namar nga tengam thu daura ngadon hayeng pha phalit jing iseng nga pule bible ngam tip ikta jing kai jong pha isdang ban yang treng ngong phala klet iya ka bangang hikai sto balinga kran khnang kata namar bangali yeladi ngapen ya ka jing siang nga hikai ikikun nga hikai ya katanga lada phim sngap nga tenga ong biderek lada phim kongo nga ngan no ipha ngan online da kanigro sto ngan online da kanigro sok kabriu bayong kadur hanrai kadonot ka khoj ban ya pha ka bali kadur kat ba ka mensim ka yong direct kata ngang ong badina takada ngang pasat jengmut ya phi bar khoj lade ka kanthai la ne ushenrang la ne ka samla ne katamen la ne usamla ne utamen perkhat ba ngan ong phi namar bale ba yake baro ki jingle ki jingkam ki bangi ngilali ladangi yat parat ngilali parat baro khoi akijing imbriu ngidap tangda ki jing duna suda babun pan ha ka jinget bar ka jingilam bakla jung ming ki ong ni ba udi kya tang baulo di kiat ya pet tengano kata kemut ki kenbet namar bali ba ki snobet bayarade ba ki dikiblei kimduna shu ban kisngo thu ba sukadukti be yo tanga na yo hunman ne yo para ba udikyat tangkatai yala dia pade kim tep re ka kan thei kam tep yala dia pade balai kali kam try kat yo sambai jong orang baru kam tep re badena kata kadau hi basa jot ke jai benrio ki kadukti orang ba ni ba udikyat kat ba yala dia kat ya ka hok ka hukum ke jong ublei ka bahak ka bentai jong ublei bala thau nong kong yu ubrio usambai udi jong orang ba kali kam ya usambai jong orang ba ro kam sngutu ka kedukti orang ba ne ba udi kya badena kata kadau basa jot ke ben rio jongi hakani ka jing sha elam hakan nyam nongwei ngong kani ke nyam nongwei namar ka bible kam dei jong ki foreigner ka bible ka dei jong ki Israel ka Bible kadai jung Israel kam dei jung foreigner badina takadau baling sha elam bakla upharang bonsen hi uhiar thma da ki boj ki plan ba bonjat bun rukom don ba uhiar thma da ukuli don ba uhiar thma da kawaj don ba uhiar thma da ki teknologi don ba uhiar thma ban lute ini bor jabi ki bon jat bun rukom hanre ha ka jat bun riu jongi ka batang sitro ladep sya lute ya ibor jabi pan badena takadam balada kamde ka baha ka banta ka jong ublei ngangam sem lalat ban ang yala ka sentur lani ngam lat ban padia yala ujong thli lada kamde ka bor jong ublei terkenrat nganong ipi ngadon hangni ban kersiu ipi ngadon hangni ban khli ipi ngadon hangni na ka banta ban trans kau thu ipi ko kon ka bri nyu tre paro ki henmen ki para kinong chun suda ki bahaya ngasam kinong chun suda ki prolog projor kinong chun suda presnong prathau kinong chun suda prajai bin ri borkhat nong chun suda amdan uweiru uba ie elaka jat ka khong ngala ban ongi kata ladang idon kabakum kata kabangi ngi ie elaka jat ka khong ka jat bin ri lojong te balengi mla bani tali
Dena takadau bakani berkhoj kamut ladab lute ya ini. Dena takadau balik wialam bakla. Uang dai kendo yo banggali bat yo sen peniap yo banggali. Kamut peniap para brio mo pelaj umran. Kum kata kaje jing kai jong foreigner lani British. Foreigner o British bat kita ki missionary pareng ki hikai kabakum kata ya ujat benriu jungi bahadu menta ubu shun thlong sing ya ukar Hindu ki Handre yalade kim tep bakidi Hindu paka nemar kimani sai kastishu kimani sai kadur durblai kimani sai kadur batau haka dor basudro ka dor lane basu tau hak khandau kimane gitu. Kat ba ki balong niam tanrai lene ki khun kabri hunyu trap kimane be ya ublai. Ki kenya ki kriam da ki jingri ki jingdup kat kumbala tho haka jutang barim tie mano bakham kraw pedeng jong kata kraw mano dan sabut dan saki hanre haka jutang barim kadon ke saki tie dena takadau ong ibadeng in pai syakatarai lejong namar bai ke bai lawan penya kanang la hi kajing kam jong ki patamen ki kinyi temen ya ka ba kilong suaman sua jongi hi ki kedau lenti yangi ti ya kita ki mau te jutang ki mau te nam ki mau mot lani ki mau murok ki mau bena barokoj badeng ila de bor nya ti dena takadau ka bahi bangapai syalakatan rai la jong wal danga cha sin cha ngop bun sin em si ong usipia ngareng ong be yalade ngam tip tikena yo pi ong sipia yo ngade tang si ana si suka si nayar ngam tip te dena takadau te pi ki ba yedom to nang yedom namar balei pi ki ba nang ya kransiat nai kransiat pi ki ba nang ya yo mensim to nang yo mensim pi ki ba perkhat to nang ya perkhat ti menta ngan ong ipi balai ba ngahaban keren kumta namar bun ki ba nga ngasyam ka jing imjonga ba kum ki briohi da pilas nang kiu mano batan nang kong yengi mano bas dang bantan nang kong ibrio jungi dehi ubrio jungi ro lajan laj bat ya kejat ba un hap lang sapo ti kata kamut kade karukom jungi ledanga ngalangat ha jingriam yela dia yang perngat langi utairu. Radanga ngalangat jingriam mildi yang perngat langi utairu. Radanga ngalangat seni wildi ni ngan len be kita berkhoj. Ai bu tu para jungar ungat lang. Kata kade kijinglong jungi. Henry ibadang pat ya ka ei bai la semel dia yong wajule mdon banget pan. Wale kumta namar ngade mat elde mdon banget ra. Ndak kilangan ki ong ba ong mapi ka dig badai ngapat ngusyan tumo kumnia ngan le kumno dakran kim sngotu dakran kinong ilam bakla ki sngotu ba dakran manga bakran bet mdan bas sngotu dengan le kumno nga ngan sule jubor justi kam dan jengmut nget pi ki banget pediang pi pediang ben pi ki ba ben kano pi ki ba kano badeng iya bisa keman teman tangan tulian na ka sam ka ba sispa sopsa ka jing karpat ban yo jing job bat jing sup ka sam udubin na ka sam ba sispa sopsa mo to nyero utra mo siang jonga uba penbit ya kikti jonga na ka benta katma ban ya ki simpriya kti bat ya ki senriya kti jonga na ka benta ka jing ile mau ka jing iet jonga kakut jonga unong yeda jonga unong pelat jonga kasti jonga kajakari jonga uba pendam ya kijat benriu hapo jonga atrai ubriu ulong uei atrai ubriu ulong uei uba men dakhen kor ya u ne ukun ubriu ba me perkhat ya u ubriu ulong kum kajing persan mensiem kisngi jong u kum kaserngiu ka baphen
to pendam ye ki beneng ko trai bat to wan hiar to kta ye ki lum kin mi tedem to shat ya ki lili kinong syun kin sapren to siat ya ki khnam to siat ya la ki khnam ban be krat iki to kner ya la kakti na jrong to pen im yanga to pelat yanga na ki babun na ki kti ki mender kiba penmi ki ktien lam ler sudah kiba kloi ru ban smai kalam ler hame ko blei ngan ruai jing ruai batmai ngan tem yero ye me da kadui tara sipoksai ya me uba ai jing job ya kisiem uba pelat ya udah bet usakri jong me to pelat yanga na kawai lam barunar to pen im yanga na kakti kinong wei kiba penmi ki ktien lam ler sudah kiba kloi ru ban smai ya kalam ler to ki khon chenrang jungi habadang samla kinlong kum ki jing thung ki bala pura to ki khon kun thei pan kum ki paya dong balasnya bante yeng dulan to ki thiar jungi kindap da ki jat jing bam baro to ki lang brot jungi kin roi da ki hajar bat pho hajar ha ki deulang ni jungi to ki jingri jungi kin jelei da ki khon klemdon bahap khon ne khalor ai ba onom don jinglan nyar khaw e hakilin tisnong suk kita ki brio ki bayo kum kini ki jingkar khu suk kajat benrio ka ba utrai ulong ublei jongka kajing yero ya utrai kum usiem kajing rwa yero da udabit kasam ba spa sopsan ngan rwa yero ya me ko blei bat kos iem jonga ngan kar khu kerteng jong me junom na junom man na kasngi ngan kar khu ye me ngan yero ya kerteng jong me junom na junom utrai ulong ubakrau kadei badei ban yero sikadei ban batai ya kajing krau jong u amla batai ya kajing krau jong u pateng la pateng kin yero iki kam jong me kin pen bana ya ka borba jong me kin yalap ya ka burom bakrau jong me kin pen priang ya ki kam phla jong me ki brio kin pen bana ya ki kam jong me ki ba itriam kin yalap ya ka borba bat kajing krau jong me kin penun kam ya kajing bha bathe sei jong me kin ruai jam ya ka hok jong me utrai ulong basbun utrai ulong ubasbun bat uba isnei ubasuki ban bitar ubakrahai kajing i utrai ulong babha ya baro uisnei ye kijing thau jong u baro kijing thau jong me kin aingu ye me kutrai bat kiringet jong me baro kin kerkhu ye me kin ya thu e kaburam ka hima jong me kin penbana e kabor jong me khnang ba ki para briu kin tip ya ki kamba jong me bat ya kaburam bakrau jong ka hima jong me kalong ka hima bom jukut bar ka jing sansar jong me kanni pateng la pateng utrai ubat bat upendap yala ki kular bat uli ya ki eke baro da ka jing i utrai upenyang ya ki bala kelon ukan tiu ya ki bala pendem baro ki ap kermen hame bat mebsa ye ki haba don kam me plit yala ka kti me ai ye ki ban yem baro haban dahun utrai ulong ubahok haki eke baro kat ba ule da ka jing i utrai udan hajan kitu baro ki bakarpat yu ki ba khot kerpat nadu kado nut upendap yala ka jing kwa jong kitu ki bating buram yu usngap haba ki perta bat upelat yeki utrai usumar sukeri kitu baro ki ba i yu handrei ki rusniu un penjot thiau ka sentur jonga kan keran nyero ya utrai to ki pat benriu baro kin kerkhui kerteng bakhu jong u junom la junom amen kani kaktien play kani kajutang jong play ngasngungu ya play ti phi baro ki bape ekani ka youtube channel badeng do trong ti haba phi prakhat haba phi puson haba phi long ki brio ki ba wat bania eke lani ki ba sngap jana eke baro te to prakhat lagi sngi khnang ba ublei undup ka khui phi khnang ba phindup man bha halaki sngi to ai bu ublei trakhandat unda unri unsumar sukher yang ba phi iwe kat bangin ang emang keng sla parthei to ye kan mau to ye pen kraw to ye kar khu kerteng jong ublei upa uba beneng jong uba jrong tam
ti tangkini kentian kublai sibon ni fibro kamiet pasuk kemen.